Pakai ini kaji pinstom kalau lajat yudro tayo kem na pi dan lajat kumi heroin sebung yo kem apa 100 gram ka punishment kaji pinstom pi kadai sansnem kadai tepalat kadai ka small quantity, intermediate quantity baka commercial quantity kabar kalau dengan yo intermediate quantity kamu ka punishment pi kalau arpos 6 maksimum tepalat 100 gram saat apa usnam naka komersial nanti kari arspa san program kemudian spawa heroin dengan kem kan long kari 20 years up to life imprisonment by state CJM ini dia nakaliang kayu nanti prosedur buat batai bi kesnong ni balak bun ha ka experience juga kita kesnong hanong po isin bangadon kesnong la yo bat yunong di drug di phone ini ila style tu drug satu madan ya bu utanong di drug utanong di apa bakibat pentap apply uta we kindia dapur bayu kuno kalau pet sar itu apply tu udan por basai don sya pentap apa bakibat u takada kalau kamlong kelanya kan ga bayre baka kani NDPS ak yang NDPS nomor ba ya benyo benkam na kamet utu prihi kami ni nakasnong ru melai kamba kamlong khia tapi yo bat indang yo bat no tu prihi tapi yo bat subuh yo kawai jaka pun ni ngesawan instalasi khmat tapi kata ada prosedur kamba kini kilo hadu kata ka jing yu joki tentang ba kibam no por banlaj kitip kikamstan bagi banya mangiru dah ada tegi ba tegi te na semadan haum hanalan tu bun sien bangi yo itu gai akum ka jing spirit jing ke namar ka jing jelai pelat ka jing yo rung ki jing di pen bu a ki basni kat badang mi ki sngi ha ki snong ki thau ka balabu jing ma shi ka de ha ka imlang ka salang bat kum ju ka bala penjot ki babun ki jing im jong ki khon samla ki ba lui lui bat kum ju ru kalawan ra ka jing sosi bar ka jing pa jing pra jong ki babun ki long ying long sem kumta na kaliang ka sengkenthei umroi nongra harangkat na kajingi trelang bar ka dorbar snong nongra menta ka sngi ka khatlai tarik unailar ar hajar ar poar kala shimmi ka sinjam ka bakrau hagabar kala penlong da ka awareness program halor ka phang banle persha ban penduk jain yau drugs bade ka kian na ka imlang ka salang ha ka snong ka thau layawan banishi mentalang hakani ka awareness program do MLA ka umroi constituency uba George B Lingdo kumukongsan hakajingi don lang UBDO jongka Bhairambang CNRD block u Dr CJ Warjri u Dr in charge jongka CHC Bhairambang u Dr Sutengah u officer in charge Bashipor jongka Khapmara police outpost uba P Thaba orang basnong bat ki dukhat jongka daur barsnong umroi nongra ki sister naka school Ferendo higher secondary school nongra ki paitba nong songsnong ki bakanthum nadu ki longkmi longkpa ki khon samla jongka snong umroi nongra khamtam habe de bekni ka topic drugs bat ka kiat namala rangim kendit benriu menta bat gi kendit benriu dala dir ko por nimla lachu ngi jingte jongdi ka kiat bat drugs medically bat yang habeng jungpi men represent in medical field men keren chipang ke ke jikta jong drugs bat ka kiat menta narangi pet kaptu kan ni statistics hagari jongi kum India statistics ki ba ishar kai narangi pet haga jalla ga jongi nagi district ki bobun ka JT Hills ka de benung kom wan hakmat hagbo benung kam yo new drugs narangi pet ki Kajala Manipur kadek batam hagari North East jongi. Personally ngala bunsi ngayo ki offer ni ki perlok ke jonga chimma duni. Handai nga aingu yu play bangala je kata. Bali nga kwa ban share kata. Namar ba ki kun samla jongi nanongra. Man ka snap ki pass ki class 10 umben college ki ha hagi thain jongi ki hap mare shishulong. Dakila poi shishulong. Chipho khatsan mut lani person nagitu ki kon samla bami nagisnong kisha expose hagini ki brio ki bopadan kam yagini ki drugs batatia lada ki tu ki wan phai shisnong bat gini ki jing bakla bakila la phasar hato kade gata ga we galanti about new drugs batatia kaspat haga nagisnong ga thag jongi
Nyumlong shu kinong gandong. Idon gibong nga sejentia ke sidong kumno mitre sinong gandong. Ngong foundation nong gandong. Maka jingmut jing parkhat jong imenta compare shu no basa asar. Marbo balay. Ni man kasnam ni mi ikon i para ke jong inang ni kathan banlet tulis asar. Rất vì lòng nhiều bà hà dân yên chú ý mê thế các bạn đang sống cai bị thế kì mê ukun chú ý ta ukun bà à chú ý thế lọc kì mê nó sống đang class 8 class 9 but naman ka jing jilay ju drop sa sosyolog mo pitip la dehi itu ipor bakla kerni bakla dajbut kemet itai kimi ong ngam la pet baba ngam la pet teng adon tang aspa tengka hai pla tang ibai do banya bam hien hab ai no yu mon ong sim khon khilitit hanu karta ka kemi lasak penbo ban ai no dei pisah hanu ban na pet shu ya kata ke jingong diman yunjong ko gumulong menta ki jaka suma ni bangyong ki rehabilitation center ni ki rehab nani ki jaka ban suma nani ban yele ban weng ya kani ki jingkerni jong ka kia wat jong ka drop na kalyang sarkar kamdon boro kini ki ba don hapo ka jela ka jungi lapiong ka kripa foundation ka pindape yang tiajan ICR ka don lapiong kung kasan ke lapiong ka kiwe pat ki jaka ki ba bu kerpang na kapitapan weng ya ni jingkerni baro la penya mon subha de kiru shimet umdon ka jaka na kalyang sarkar dena takadaw ban sumar kiru karem ini lokumi bang keren bakien kesem kejung namar bamla shu padali bu makna hak tu kijaka sumaru kimi nam tu kredi bia har baki pelut arpusan laipo hajar sibnai tam ban sumar yo wem kun ki bodok kinyo nai